Kadorbash nong umkyang kapunpaw ya kajing sngo banyaw halor kajing bam shimkya ka sorkar na kabenta ban maramat ya kasurak NH6 hagitan umkyang East Giant Hills District na do umkyang perta kuna kulyang do na bakathan border narpu hi baro kawe. Kadorbash nong umkyang ha ukurwo lingba wahesh nong ulasting pala ulaong ba kajingbam shimkya ka sorkar ban batha ya ka NHIDCL ban penbha ya ka surak NH6 kalapan long ya kinong shong shnong ban yo pang habaring men siem khamtam ki khanna khulung ha kini ki banai telang nalor kata ki patba nong shong shnong ki badan hasilenter ka surak kimla shu ban penkre ya ka jingle kemen Christmas namar long ban airong ne penbha pen internet ya ki yeng kisam na kadaw ka jingjor palat upumpum ula ong ru kadan ka company ka balatip kum ka Lakshmi ka bana silchar ka bawantre hakikat tu ka ni ki benta bat ka batre tang dep rukam bat ka khlemla ban maramat kum badai ban le ula kamba haba ki kali ya kinong penyat ka ni ka company balai kim tre bha ya ka surok ka jubab ba ki yo kalong bamdan pisa ka sorkar kani ka jingbam khen snap ka sorkar Meghalaya bat NHIDCL ban snapan bha ya ka surok kalapan long ya upat ba balit bawan ban mat ya ki jing e ban bam ya ka pumpum kumju ki nong shong shnong kin ha ban sat plang shwa ban bam jing bam na ka daw jong upumpum na lor ka jing buon ki kali he kali red ki bayat arpo saw kanta lada ka sorkar Meghalaya kale bam sut nyo ya ka jing ot jing nam jong ki pat ba nong shong shnong ka than umkyang ban pan bha ya ka surak NH6 ha ki ni ki singi ban wan kilama ham ban mi pat ba sha surak